Kano kano ka kam, la ka long kaba rit ne kaba heh, hynrei ngi dei pat ban trei shitom. Shisien hi ba U Blei u la pynkhamti ha ngi u briew, ngim dei ban pynlehnohei ïa kata ka sap. Shibun bah ki Khasi jong ngi mynta kiba la sdang paw ha ki sap jong ki kiba pher bapher, hynrei ki don pat katto katne kiba dang buhrieh ïa lade, kim shym la pynpaw shabar. Mynta hangne nga la ïoh ban ïakren da ka voice call ïa uwei u samla rangbah uba la tip kyrteng da u Bah Edi Tyson Rani na ka shnong Lad Mawphlang, ka lynti ban leit shapoh Sohra. Bad une u samla rangbah u la shna ruh ïa uwei u shrieh uba phi la ju ïohi ha ki television ki jong phi. Te u la shna ruh shibun kiei kiei ki jingpynitynnad ha ki ïing ki sem, kum ha ki office shnong, ki Anganwadi shnong ki jong phi. Te halor ka jingshna jong u ïa une uwei u King Kong ba phi la ju ïohi ha ki television ki jong phi. Bad mynta ngin sngap hangne ïa kaei ba une u samla rangbah u don ban pynpaw. Te Bah, naduh mynno phi la sdang ïa kane ka kam kaba pynkhring shisha ïa ki paidbah kiba peit ïa kane ka video, kumba nga ruh nga la ïohi ba ka long ka itynnad shisha kein? Kaba la nang sdang ban trei, ba sdang duh ban trei kane ka kam ka dei naduh 2021. 2021. Nga draw shuwa ïa kawei ka Anganwadi hapoh Wahlangkhat. Hapoh Wahlangkhat. Wahlangkhat. Te ka ai bteng ter ter kumto. Kita ki Anganwadi shane thaiñ jong ngi kiba nga draw, tangba ki dei kiba rit ba rit, kim da dei ïu ïu. Hai, hai. Ka mut kaba phi sdang nyngkong duh, kaba phi draw kito kiba shabar ka dei beit ha Wahlangkhat. Ha Wahlangkhat. Hai, hai. Te nalor tang ka Wahlangkhat ka dang don shuh ne kumno na? Hai. Hangto ka snem ba bud ïa, hangto. Hai, hai. Hai. Te nga ïoh ban draw katto katne tylli ki Anganwadi shato sha thaiñ ïa. Hai. Kiba long kum ka Nongmadan, ka Langkawet, ka dei nga draw ïa kane ka Langkyndem. Hai. Ka dei ka Siakpakon, ka Tongmong. Oh, kumta. Nangta nga dang draw, ki don ruh kum ka Pynter kaba nga dep ban draw. Hai, hai. Ka dei ka Wahkhen, kaba ki dei ki jingdraw kiba heh ba heh, ki project ba heh ba heh phi. Oh, kumta. Don ki project kiba rit dei te, ki project, ki don ki project kiba rit kiba nga ïoh. Hai, hai. Ki dei kiba rit ba, ba sdang tang A B C D, A B C D. Hai, hai. Sdang 30 tam, ki shnong kiba ngan ïa. Kiba phi la ïaid kein. Hai, hai. Haduh ki shnong ngam lah kynmaw shuh lah long. Ki la bun ki mo. Hai. Kum ka jingi ka jong nga mo. Te nga ïohi mynnin hi na uwei u paralok u share kawei ka link hapoh WhatsApp group, te nga ruh nga ïohi nangta kein. Te nga ïohi ba phi shna ïa uto u King Kong dei. Tu shrieh uba heh bha. Hai. Kata kato ka jaka ka don hamar haei? Khnang ba kiwei kibym pat ju bna kin ïohi kin mo. Kato ka jaka ka dei hapoh jong ka Wah Sohra Viewpoint ki ong. Wah Sohra Viewpoint. Sohra Viewpoint, Pynrem shnong hi. Hai, hai. Te tu shrieh nga shna da cement. Da ka cement. Katno sngi ei phi bam por ban shna? Tu namar ba tu shrieh namar ba nga shna part time long. Oh. Nga shna sha, nga leit da ka jong ka kam. Hai, hai. Nga la wan shna na tu shrieh. Oh, kumta. Te ngam da dang ong shuh ka por, tangba lada nga shu shna, nga shong tap por mala, te lada nga shu shna beit man ka sngi. Hai. Te kumba shi bnai ei un hap hi ban. Te mynta phi la complete ne kumno ne? Mynta bro ngam pat complete, namar ba ka rong ngam pat dep, mynta jingshna ruh kumno kumno nga dang sah hi. Sah tang ban ai sa ka rong beit kein. Em, ngan hap. Don i bynta i ba ngan hap cover cement khyndiat, cement nangta ngan hap kih shuwa namar mynta ka dei ka, anu shang mut lai tu mynta la kham dep kham dep, no? Hai, hai. Ba sene ngim ïoh rang. Oh, tangba ka dei kawei. Te ngam ïoh shna kan na te nga shong kai ïing ha. Nga leh kai ki tu nga pynlait kai kan ki sri. Te ruh dei wei ba la kham khring ki briew. Na uto u sri hato ka jaka ba phi shna, hato ka Wah Sohra mo ba phi ong? Ha, Wah Sohra View Point. Te u la don naduh ba phi sdang shna u la don katno sngi hangto ka jaka? Naduh katno? Ar bnai u la don hangto. Hai, hai, hai. Katkum ka jingkynmaw ka jong phi kein. Hai. Hai, hai. Ka viral te ka dei beit tang jingshah jingrwai ba pynsngewtynnat ki mo. Hai, ka dei. Te kam da dei ïa kata try 1%, 2% ni ki briew kiba interest kiba sngewtynnat kein mo ban peit. Te nga la, nga ini channel jong nga, nga la don la mynta kumba shisnem ïa. La shisnem. Hai, tang la shu post tu khyndiat khyndiat mynta shipor nga dang sdang ban leh ha. Hai, hai. Te hynrei shisnem ïa te subscriber jong nga dang tip, i ban kan ïa i dang. Paralok, tang kito hi ki jingpynsngew na ka liang jong i Bah Dieterson Rani iwa dei i nongdor dur ha ki kynja maw kiba sdang katkum ka order jong ki briew kiba kwah bad iba dei ruh i nongshna iba triem bha ban shna ïa uwei u kong ba phi la shu ïohi ha ki TV. Bad nga kyntu ruh na pdeng jong phi ba phin ïa leit ban sakhi da la ka jong ka khmat ka jong phi ban peitkai halor ka jingitynnat bad ka jingkhring jong utei u shrieh heh uba la thaw tang da ki simen. Bad na ka liang ka jong nga nga kwah ruh ba phin ïa ai lem ka jingkyrshan ïa ka channel ka jong i. Phi lah ruh ban peit, kaba i la ai kyrteng La Isap Rani Arts kaba la don hapoh YouTube channel ka jong i. Khublei shibun.